kumshi bynta Ban Kynmaw Burom ya ka Lyngkhuh Sngiap ka ba shispa Andrew Puar Jong Woh Kiang Nangbah Riewshlur ka Jaidbynriew Hynniewtrep hakalai phau tarik Nohprah hajar pusau ka seng HYC Umkrem Unit kawei na shnat treikam juga HYC Mawthadraishan Circle kala yo Ban Pynlong da ka Jingiakob Marathon ka basan kilometer na ka Shnong Nongshillong shaduh Umkrem halor ka Phang pdeng da ka baong run against drug. Hakane ka marathon la yo ban wan shim bynta kumba sapu prangut ki Samla ka dong ber ka thain Mawthadraishan. Ka HYC Umkrem Unit kala yo ru Ban Pynlong ya ka program ka ba Lyngkhuh Ban Kynmaw Phang ya Riewshlur Woh Kiang Nangbah hapo Ka Shnong Umkrem bat kumju ru ban sam ya ki khusnam shikinong job hakane ka marathon. Ya ka Jingialang ka ba Lyngkhuh la yo ban penyai du presiden ka HYC Umkrem Unit Samla rangba stanza warjeri hakane ka Jingialang la don rengkat ru presiden ka HYC Mawthadraishan Circle Samla Shambor Langrin u General Secretary HYC Mawthadraishan Circle u Samla Lambornes pasayomot u sordar ka Shnong Umkrem rengkat ki dekhot bat nongkit kam ka HYC Mawthadraishan Circle lambat ki Samla bat ki rangba ki balawan ban sakhi yakane ka marathon. Ka seng ginomla ya ka ban syusyong klikti ndrai ka ka ban nakaliang ka jongi ngi Pynlong ye ka program kolong nagamta Ban Kynmaw sa kaperthei bat sa kadong ka thain hi bangi kum ka seng ngi don ya la ka Jong ka Jingiakop ka Hynniewtrep youth council ka don ya la ka Jong ka Jingiakop Ban Pynlong ya ka program lesi phila ban keli kum banga ong ye phi mane ba balei ba phi Pynlong ya ka program ka live tarik ka live tarik mentau ubanai Nohprah mentau senam arajar pesau ka de ka si ka kerpang hadu kata-kata na ka bynta ka Jaidbynriew Hynniewtrep hi borok kawei bat kata ka de ka Lyngkhuh Sngiap ka ba shispa Andrew Puar Jong unu khlawat kari Woh Kiang Nangbah ngaprai don napdeng joki rakti napdeng kam ye phi ba pidai ban remind ba pidai ban tip ban callback ya ka story Jong Kiang Nangbah ka ban kong en si ban pdeng sabha ji ki kon Samla ba en ka mon ka shim ka ba shim bynta nam ta kana seng ka ba Phang sing mo ta khamat hu ngor budi ta ta ne koi fi da lar ha ma phui sa tan no pelajin teman din sakit ini kalau sih